Unong yalam ke Kongres ubak Vincent H. Pala bat kiwei pat kinong yalam bahakmat hak jinyalang ke bala long hak sengi pale ulai atu ba mau bat rengkat lang usaleng sama kinyalit ban tap kerteng hak atposan terik mentau benai ula ongru ba hak jinyalang bala don kinong yalam na ki distrik ki blok pajong baro kilai penru teli constituency lapta ba hak jinyalap pai ba hak election kimde ban kren klumar kren kentho na penmong yano namar keseng ke yang halanong rem kumba laju nadu menshua nila rai ba haka afusan trik ngan tap kerteng ni ya tap aga jo usngi la de chakaro hills ro ni bat hang ni ha shlong ro ke jingpu jongi ba khot igani ke meeting ni la khot ya baro ki district president jongi ni khot ya baro ki block president hakini ki life home brutally ki constituency but ni khot ro kat tu kat ni ki secretaries ki jong ka party ke jingpu kalong ban pensiun tu ya ki nong keren jongi ki ban lai keren haman la ki kendong construct jong ka constituency ban batai ro iki kumno ban keren amde ban keren kulmar ting ki bru ki la ban mon yangi amde da keren kulmar ki bru ki kentai tingi request ki ba amde ban keren kulmar amde ban ben ban kho namar ni ka congress ni ya pher bat ki regional party kiwei ki party ki la ban keren kat ba ki mon ni pat hapo national party nya perkhat ye government ta perkhat ke bala syairo tingi berbor ni ai ka training hakini ki por bladap chipnai menchuang il ai training ye ki district president jungi il ai training ye ki block president jungi inde ban kran kumar tementaro hak state level kamtam kani ka constituency nila on iki bade ban kran da kor ke borom dei ban tip ro ke bangi kran namar ka dei ka national election ki dei ban tip ro ke ki jing kwa ki jing angnot jong ka party congress la ringi poe ka bor banirap ye ki nong rep banirap iki betre sarkar banirap iki samla banirap iki longkmi banirap iki kena pule bat kumta terter ila batai ki menne nag menta ka jing tip ka jong ki babon ngin sa airo iki kot kisla ka manifesto jong ka congress ngim pat lunch hendri ki jing don kam bade ban include ka manifesto namal ka fis one kadi hang ni mekalya ngin sa ai kitaro idang yo menin namar hadin bala declare election ngadang wan Delhi menin ngidang yo menin tengah ngin sa translate na pareng sa kakasi ngin sa sam ki appeal ki ba le na benta jonga personal appeal ro ngila de le ngin pa print kermen hapo chiteyo ngin sa sam chaki nong tre jongi kata ke jing thu jong meeting ban ni perkhat ki plan ki policies ban keren bat ka jo ka por bat ban ni tristom te yo sngoro ngila yo sngoro ka sur jong ki nong tre jongi hapo ground reality kala pen iro ingi namar ka jong ka polling stations la ka jong ka district la ka jong ka consis ki don ki jong ki local policy ki local issues be ki don ki la pen sio ingi ngala shimi kata knang bangindele kan keren keleng meeting ngila pen pendon kami kata ka jing tu jongi